nước phía long ngặt mu ban lệ live video tang ba kanet work kam long bahar tak tahu menaruh ngala persang ban lệ live video tang ba kanet work kam long di menta kalong ne em namar ngaton ngatu kan ni kenten ke bangat mu ban keren banga kwa ban keren lang ba kan live video chonga ta sampai parlok hadu bakut kan video Piti padu kan no snem kan ke sorkar NPP kala sisyar ya kari kasti chongi bat hadu kan no snem ba kacing khi chong upai hadu kan no sen kacing khi chong pai ba kala jelong hari kasti chongi nadu pas sisyar kan ke sorkar NPP sapet be ya kan ke video hadu bakut pet kacing sisyar chong kan ke sorkar NPP kalong nadu arah jar kat pra hadu ni usnem arah jar long hadu nyau snem tam pras snem luna bat ka jingi khi da ka sha thangan kalong hadu prasin bat khandai sen bat kane ka ba man za ka ba ya khi ukrin tech foundation hak ne parlok pe ngan pe na kane ka we ka mobile jonga man pet na gani ka mobile ka ting khi ang ni ka kalong hadu prasin kan kam dai shu ka batang khandet dre ka long ka bala bun bha ka ta ka ting khi pet ka ting khi ang ni ka long an pule kumba kalong gani ka ting tho ang ne ka ting khi ka ba khrau ka ting khi na ka banang kong kalong ba u president chong ka VP u Arden ulayakhi house nem hajar fulai naka benta bandawa ya ka job ban penbet ya ka job reservation policy hapdeng ukasi bat ukaru ka jingyakhi chong u kalong hadu shipaus ni kenti ba ushat thangan bat ka ba arpan ketu ke jingi khi syakaru ru kedai ke wei kepala pen bitar kepala pen sat ya ke chat berre kwaro namar ke chat berre kwaro om dai kum ke chat berre khasti chongi ke chat berre kwaro kedai ki breu ki ba IT kedai ki breu ki bom salia wat laban yap ru ndai berre khasti chongi pat bonsen dodon ke jingi khi ya khi pha ma de khi to ngi te ngite laga jong kam handai karo ti yatali ya suthu jingmut pra maki pi syakru hadu banda ngamlang ong syukum nu hadu bau kontrak sang maru la syarkai ban pe ya kita beri karo namar ki kilong ki beri ki batali handrai ki bendreu khasi jongi pan hadu ship house ni kalayat hadu karwai singi kalayat ketu ke chi jong kontek ru handrai ki pai ba kasi chungi om padon utau panyalam banyaki banila thama yang ni kasoka ngakam mau ki don sibon ki chinghi hangkal strat hari kasi chungi ka chinghi khi jong ki nong trai chi spa pra ka chinghi khi jong ki hikai ki nong hikai skur ka chinghi khi jong ki nang hikai SSA ka chinghi khi jong ki kong bindas ka chinghi khi jong ka ki samla pule jong keneya kata kare ki jingi khi chat khan bar kane ki jingi khi jong green tech foundation ka long pra le khandai tali ki jingi ka long palat sisa ka dai sisa ka por yangi ba ngim dai su pan ailat ya kane ka sorkar NPP ba kan la yamon ngila dai pan mi baik haka arfu artrik kumbal ong barden ban nyelek persya ya kita ki sorkar jongi ngan pengkut no swaya kani ka live stream namar ka network ro kam daler bha sene ngan
tes wada kalong nganan wong an le pat sibit. Thank you.